janmit basuk bakmane phi we pe we kiba syakri lang bangi hani kapor bat kumju ru kiba la syakri kiba dalam kar batngi lang ba kamit ka baningkong bat kumju hani kamit kabaar ngapediang bat khot sngbai phi we pe we kiba snap bat yu I bat kiba shashkor tien ka jong blai lang ba kani ka jingala ka jongi bat ngakwa banai khublai bat aingu ri oblai ba ula ai kini kalat bangila banya sampat ika khubor ka jong blai ba ngila ban snap ika khubor bat ya sam ika khubor jong blai lamba ka YouTube channel jong ka balang hakadi ka post shwa bangin yo snoi ka khubor ngini pandam lang ika clear jing ka jing dwai tain dwai kuk pa jing ba habdang lamba khoi ka teng ka jong me wan ka hima jong me long kaman ka jong me traju subai ek ne pon ko ban aingu me ba mela rim na sumaringi mela aingi kamat ka bakot ka bakhia bangila ban syakri ya me lengba ka ni ka YouTube channel bat kum juru ba mela danam dan ka bat ni ba mela aingi khamtam ka ni kalat bangin yo snow bat ya sam ka khubor ka jong me hangi we pe we dram dan kat bat pha iman siam bakho jong me hai pastor as chang pliang ka baidang ya sam ek khubor ka khat ka jong me to ku khuingi we pe we ki bas ngap bat ki ba yes ngam ba shashko bat ek khubor ka bang nin sai yes ngo bakar long ka jing khu bat ka jing khu yangi we pe we ma bat klat ki pap ki ba jupan susi me barobor hakateng jisu ni pan kine baro amen hasha bangin yo yes ngo ku khubor aku aban ipen itu shapi ya pastor as chang pliang Pastor S. Chang Pliang ila pendap ya ka Bachelor of Theology ha Spicer College ba ila pendap ru ya ka Master of Theology na Philippines ba ila trade kum I church pastor ha thonrat ba mantaru I trade kum I church pastor ha ka Balangkenchi ba kamat ka ba inkran ha kaniya ka por kalong hatu ki breu jong belai ki diban mi no na ki nong ba ha kini kisni ba khadu tengin ya shashkor ba ngap iku kubor kaba I pastor as chang pliang idan minya sam bani ni ko por ai ngoi yu blai bangila ban walam ya ka khubor na ka tin ka jong blai nga ngai scam kan bang sha score ya ka subject ka ban wan hagani ka kanta kan yarap nge ban smuthu ya ka jingkhot jong blai ka bang nang jan she ka jingwan rc jong cheese press da ka dot not ka bas ngauret nga pjang subha ya phi sha ka ni ka jing puli ya ka tin ka jong blai kidan ke jing jia bat ke jing bana jong ki khana Sepangi katu kan ni ki rungai Kristan ki belami no na ki nongba na ki snong ki thau bale sa she ki krem na ne she ki jaka klau kini ki bru ki nget ba ki jing khot jung blai ban le komta hande kini ki ju ki bru hadin katu kan ni por ki lawan phai kala she snong she thau ni ki don ki wei pat ki bru ki brang shet ham ban kre ban mi na ki snong ki thau na ki nongba ban le sa she ki krem na ne she ki jaka ba kanja ki jaka klau ka jingkli kalong hatu kani ka jing hikai ban mi no na kanong ba ban leksa shaki jaka klau shaki jaka kanja kadeka hikai na ne kadeka jing khot jung blai bala de kadeka jing khot ka jung blai lanong in mi no na kanong ba la da kata kadeka jing alnut jong phi ban smooth hu ya kadeka subject Shapang kaban mi no na nong ba ban sa haki jaka klau yai sha ban nga kat ba ngi sha score ya ka tin ka jong blai ha kadeka kanta kadan ka jingi thukana ka bangi usngau na we ni kinong yalap udok bachelor ba kadai ru ka we ni ka jingi thukana bangala puli ha ka por bangadang khna ka bangari khna school ka jingi thukana na for esap shphang ka nai lum ban nai ying reina kam ta ni ka context jo ka jingi puli jongi ha ni ka kanta nga kwa ban stream ya ni ka nai ying kum ka nai sor bat ka nai lum nai knong kondong te ka ni ka nai sor kalawan Shanong kendong berkayu iya kan ke polok jongka baka bam yo plang bat keki batur khong kat ba kayo bakan yo im te kan nai sor kalau ong ya kan nai kendong pisa hangni kan no phi rai kho shisha alil lang bat nga nginya le shasor namar nga bam hang ta kum gas im kan pen sengat ya ka met chau phi bat kan pen hun ya ka men sim chau phi te kata ka nai nong kendong kelas ngau ya ka jingduna jongka bat kalong kade yang aban le bat phi kum ta ki le le ba kata ka nai sor ka lam sa ko ka ying bat kalapen i ka jing bam le se uke ka kata ka por kat ba ki dang bam kendit kata ka nai sor kalong mare Bapli kata kanai nong kamtip ke ka bajia kala shumare pakila ri pot liu u klong snam juga uti stet hadin katu ke dipor kanai sor ka ong na try
ngatip ya kawai ka jaka hang ta don ki jingbam ki bathiang kila lekiu sor kat bakidang yakiu kat bakidang kene ka kti ban bam kindik le sngo ka jing sawa ju ka jingwan briu bat yo I hang ni le si yo nong shet jingbam bo wan ra ka wai ube na din ube thong yaki ban penyap par kum ta kila mare kila yo ban ri hakandong kat bakidang don hang ta kata kanai nong kanong kala perkhat shish pi kum kene ka jing em kala ong ya kata kanai sor ka bahaya nga bangali phai no shnong kandong bam kat bayo kan suk mesim hang ni sngo kum ban pai uklong snam ujonga kene ka ji thu khana ka hi ka yangi badon ki ek babha ha ki jakasor badon ki ek eru ki basniu ha ki jakasor ngimla ban len bangi don kam yakasor hande haga jo ka por ngi don kam balong ki bri ka ba adkat ngatip spangkat tu kani ki pra banget ki perlo ki bami no nanong kandong ban le she ki jakasor kyong hana ba kila ban yo ya ka kam ka jam hangta da shisha don da beng joki ki ba yo ya ka kam ka jam hande suki pasuki kini ki briu kim nang ban long adkar ti kumta kilang liat she ki jing penshoy ki jing bam ki basniu nang ta ki kam auria bat kila lindet you play kila pen kenya ka an ki jo play bat kumju wat pen kenya ka sngi ka jo try te kini ki breu kila senjorno ha ka jing shakri play kani ka de jing e jong ki katu kani ki breu haba ki mi no na ki jaka nong kendong lani haba ki im ha ki jaka so ba kani ka de jing e bat ulot ha ka kot department bat nong itulpa kal nong ka ba khat ar ke Ellen White ong hadin ba ulot ula ya khlat lok no na u Abraham ula pet syaka nong ba Sodom uyo I ya ka jing seso bar ka jing itnat bar ka jing sngubha ki badon haka uyo I ba kalong ka pedeng jo ka jing khai ka jing roy ka jing par uyo I ya ka jing mentoi sudah tikum ta matla de ka jing I ya ka jing sngubha jo ka ta nong ba ni jing sngubha perthai hang ni ulot salia ya kita ka jing baman jong kinong Sodom upar khat ba kanam kta ya ka jing im ba ka jam sim ju kanam kta ya ka long ying no sem ju haka akor ka buram bar haka jinget ka jing shakri yo blai hende suki pusuki ni shem ba ni karakta yo ulot bar ka ying ka sem ju ngim tip le se shim la tip ya ka ni lani ulale eklet ya ka de ka jing shisha bat sngo thu ya ka jing long jing man ju ka Sodom haka to por khila ban pen na ka kitab Ezekiel kanong ba khan riu ter khat ka ba sab khandai do san phau nio I ba ka Sodom haka to por ka stream bar ki nong ba ha ki sngi Ellen White haka kor Christ object lesson ka slag ba sab san ka ong ki jaka wat jing sngubha ki don haki nongba bun na ki longpa bat kikmi ki ba jit ik nongba ban long ki jaka shong ki khun joki da ka ba prakhat ban ai haki khambun ke kabu ki lai kendu shibun ki jingdu jingkerman bat kalong dir pot ya ki ban babe yala ka jing bakla ki nongba haki ki sngi menta ki longkum ka Sodom bat Gomora bun ki sngi shuti ki ba penong ya ki ba jai pede ki jai sport ba pher ka jing late cinema ka jing pen mare res ya ki kulai ki jaka khalai jaka dikiat ka jaka pen bahabriu bat baro ki jingkwa jaklia ki bala pen roy ya ki jat jingkwa basniu baro ya ki samla la rongno da kini ki lang thari ba pauna ko ki parlo haswa bangin penkut bakanong ba kamde ka jaka ka babha yangi bangin shong bangin sa ngakwa hagani kapor ba nginyo I om tang ya ke jing e jong kasor la de kanong ba nginyo iru ya ke jing metoy bangi la ban yo na kanong ba kat ba ni sha score kat bangi angnut ban sngo thu ikan subject la dong in mi no na kanong ba ban let shiki jaka kandong la ne ban pet shiki jaka cloud ngakwa hagani kapor bangin pensyong no rim ya ke jikai le ne ka rai ka bangi penlong kat kum ka jing shai jong ka Bible Ellen White haka kat last day events ka slag ba knai pesan kong jigai na kinong ba kade ka kubor hakani kapor pentik na ba ka jing hot jong phi kalong bandon ka jaka ka bajingai bon mile na kisor season page ya ka San Francisco nomor kali kanong tho ka ba im America ngakwa ban paraphrase ya ka jing ong season page ya ka Shillong kumba kalong hakini ke sngi ki kren haki jingmut jo ki rupur khat kapan I Bangladesh shisha ban mino na kinong ba parlo ka kabajia hagi jaka sor hagi ni kesengi nalor ke jing mentoy bangi yo haka khayi ka pateng haka pule ka puthi haka jing sumar ka koi ka khia namar ki don ki hospital ki babiang hagi jaka sor ngisyam baki don ru ki jing e haki jaka sor lane ki nong ba ngiyo I badon chibun ki briu ki bom don kam don jam pikan mau ka ka bajia shlong nang hagi ni kesengi ke jing yat procession jo ki khna samla bakim yo kam yo jam
haki jakasor hanong kendong kadon ka jing hende khamjur ru haki jakasor nang tang yo I haki jakasor kala ka kala long ka basniu nang ta kidon ki briu ki sa haki ying ki berit kum ham Mumbai kislam wat hasilong ro kidon ki jakaslam ki briu ki sa ying berit ka bom koj bom khia yaki nang ta ka jakasor kalong ru ka jing sedang jong ka jing pang ka jing shitom pikin ma hopor bas dang ka klam covid-19 nang no hasdang kadai naka nongba nang ta haki jakasor kadon ka jing ele nang ta ka jing penjat bekendit ka ai ka bajia kum ka jing pen bethai bom ngios ngau happy bi kum kini kijing penjat bekendit kisah jiab ha dei ha kinongba nang tangi sngoru ya kajing syasiat peniap nang tangi sngo ya kekam auria ya kekam jaklia kajing jelai kajing di drugs nang ta kajing tu kajing lute hoi kini kekam sniu kila bendan haki jaka kendong Henry Kim Jelai kumbalong hagi nongba lani kijakasor. Kalkum ka National Crime Records Bureau NCRB Ministry of Home Affairs Government of India kong haus nam 1,000 shipau la report baladon hadu henreu po nyolak san po hajar praspa life waitli ki kam runar barkini ki kentup ya ka kam penyap ka kam rabor ka kam lebe jot ka kam tu ka kam luti bar kajia ki pat ba yakini kija ha kija kasor kata kija procession jogi briu bandawa ya ka hok jogi nisham bakini kijing ya procession ka wanra ya kajing kulmar nyo idang mentah khindiat singi ha ke sor shlong ke jongi ke ai ka bajia e ka Ellen White ka ong ha ka kot last day events ka slag ba khnai pusan utrai u khot iki briu jo u ban sa jingai na ki nongba namar ha ka por ba phimut ka ding baru kendok ki sahab ha ki ni ki nongba ha ba ya ka we ka nongba la penjot wat ai ba ki briu jongi an shim ya kani kum ka ai ka basting bat prakhat ba let's say lada ki yo kalat ban thit jaka man snaying ha kijaka hanongba ha gini kisingi kijongi ni sngo ya ki jing penjot ha kanongba pi ka ek ba jia ya ka World Trade Center New York America ka jing penjot jongki leno daki hajar ki briu ki belayap bar ka jingdu ka ba crowd ka jing pentrim ya ka nongba ba ka ri bar ka we ka jiaru wat ha nongba ha Mumbai ken mau ka don ka tu ka jing one year jong ki tu ki leno ha ka tu ka hotel ka Taj Hotel ting yu I kini ki jia ha ki nongba nang ta ki don ru ka jing plu ding ha ki nongba kum ha California kala ba jia ru ha ki we par ki nongba wat mut bakini ki jing jia ki basniu ki bashir kai kinom jia ha ka nongba ka ba phishong lani nga shong last day events ka slab knaipusan ka Ellen White kong mi na ki nongba kham kloi kat ba phila Phit ka we ka jaka ka ba phila ru bandan ka kper ha ka ba ki khun jo phi kila banyo I ya ka jing san kisentiu ma kila banyo ya ka jikai jo ka jinglong jing em ka ba sunlar bat ka ba khoi shisen perkhat sngodei bangin mi no nagi jaka sor bat bansa hanong kendong hoi kadon ka jing mantoy bansa ha ka jaka ba kham kendong ngalasi phila ban ken mau ka e ka ba jia kum ha ka por lockdown Kitu ki briu ki bayo ban mi na ki nongba ban sa sya nong kendong kamesim jo ki kasuk ki long ki balai lut wat habadon curfew ngala banong habadon ki jing huri hura po ha sor hanong kendong ki briu ki la ban lej ban wan ki la ban lej kalang kha jo ki la ban rep ban riang kadon ka jing suk but pisa yo iru ha ka history ba habadon ka thma ki nong shun ki shai penher ki bom ki jo ki ha ki nongba Kitu ki badan hak kendong ki khamlai kajing penjat kadek bunsen hak ki nongba de nomor kata kadau don katu kani ki brio ki bla persyang ban mi no na ki nongba ban thit ki jaka hak kendong bat bakinyo ban rep ban riang kal air ka bakhoj hangta bakinyo bandan ka por ka basmutra ki khun ki kti ban nang shibun ki ai na kamariang bat banlong kita ki brio ki badan ka jinga dai ka bajan bat ublai ha ka jing shakri blai ka jongki ti yakani ki khot ka country living lane ka jing em hanong kendong henry ka jing kli ka long hatu ka ka mon ka jong blai magin mi na nong ba bat sa lane ban em ka jing em nong kendong nginya pet ka nuksa na ka bible bat ka nuksa ka bangala ban wanra ka dina ka testament bat mai na Jesus Christ ha ka gospel Lucas ka long ka arfue ka khot ka blai phnyok ong bat men sngi uju hi kai ha ka temple henry men mit uju mi no bat usa mit haulum yo ba khot olive
hakis ngi ke jong Jesus Christ kelong ki basniu kumbalong hakis ngi ke jonga hakis ngi ke jong phi bar ka Bible ko ong bu Jesus Christ upanan kam ya ka nong ba kum ka jaka bu untrai bu nyok ban yalap ya ka gospel bu nyok ban syakri upat ba ban pen khia ya ki ban le ki kam ke baba henrei janmit bun sin upan long ya ka jaka hakendong ka jaka ka bun shong ban sa bun yo ban ya slok ban ublei bun yo ban pulut po ba kisenran ki jong u te hangning yu ibu Jesus Christ upan khambun ka por hak per get samani lada baro ki kristan ki pet sendet no na ki nong ba sor te mono ban trei nam ta ki tu ki men sim ki ba sa haki nong ba lada baro ki ne pet no ban im ka jing im hanong kondong bam don ji de ai shu bar ka sor te mano ban yalap ya ka gospel shaki habaran ka jing kan tu bangi de ban sa khampaji na sor kamut ka jing im marway kamut ka jing em bangin sa hakram marway kamut ka jing em ka bangim dan ji de ai shu par ki wei par ki para briu haki wei par ki snong kata kam de ka jing khot ka jo blai lada ka jing thmu jo phi ban sa hanong kan dong ka long ban yo ikal air ka ba khoi lane ban yo ka ka ba khoi lane ban yo ban pulut kampor ka por jo phi bat ka yin ka sem lane ba phinyo ban rap ban riang ba phin kwa banong ba khoi ba khia lada kata ka de ka jing thmu jo phi ban sa hanong kan dong le ya kata ai ngu yu blai henrei lada phim don ji de ai shu bar ki para brio ngathrai kata kala ban long ka jing ka ba khrau kala ban long ka jing ma namar bangim dei ban lendet ya ka kam ka bangi don nakam ta ki brio ka ba dan hakinong ba ka jing dei bangin shekri ki para brio hakinong ba haka testament ka barim ladon we brio haka Bible uba de bandon hanong ba henry ula jit ban sa marway ula pet sheri klau uta udai u Elijah unong trupa jong blai namar ka jing shep ding ka jing khoslaish pang ka jing im namar ki nong shun hanong ba ula pet no sheri klau bar ula ri hangta marway bar blai andora shem yu wong balai ba medan hang ni te kum tau la sa yu ula pentengen yu ba ong yat nang ni te kum tau Elijah ula yat sau pos ni sau pomit henry haga bakut ula lech ban ri ila de hapo krem nong kong kis em ka nong ka ba khat khandai ka khat ka ba khat lai ka ong ka tin utrai ka lawan ha u bat ula ong ha u mele ayu hangni ko Elijah u blai kwa yu Elijah bon tre hanong ba un yalap ya ka gospel hangta man khat ki bri shi ka jingkla ka mut ka don ka kam ban tre hanong ba henre hangni shem bo Elijah ula ri yalade hakrem ladangi shulai sa hanong kendong bat ngim dan jia de ai shu bat ki briu haki wei pat kishnong ba marjan lani ki jakasor bat ngim shakri yaki nga shating yo kata kam de ka jingkhot ka jo blai u blai da shisha lada u shem yaki ba pidon hakata garanti ba pishu sa marwai un ong yaki ki ju ki kentien phile ayu hangne ngayo i ka Bible bo blai khot ingi bangin tre haki jakasor phai ban nga ki kam ke apostle kanong ka ba khat pra ka khot ka ba khandai do ship ho anda kumta utrai ulo ong ho Paul da ka jing itu pau menmit what shifting hendai to kren what ngap jaru na bangalong ringkat bat me bat om don ubriu uban ya le ya me ya ka ban pensniu ya me na bangadon bun ki briu ha kani kanong ba ublai ukran ho Paul what shifting ban tre hanong ba am dan ubala an pensiu ya me ka bangadon rengkat bat me ngaron shibun ki briu ha kani kanong ba kalong ka jing shisha bariki hajar ki million ki briu ki shong ha ki jakasor hamambai katkum ka census hosnem arjar katway ki briu ki bashong basa kilong hadu arpo million bat ka mumbai ka wan baar ha ka jingbun pat na kinong ba ha ka perthai katkum ka report ka UN hosnem arjar katpra ha shalom kat hadu usnem arjar arfuar kira hadu saulak prapasau hajar ki briu ki bashong ki basa teko ki parlo Kristan ngakwa ban khot ye phi hak ni kapor bangin tray nam tagini ke sim ke bakodor ke badon hak sorba te ka jingkali kalong ki jai kam ayu bangila ban tray ha ki jakasor hak kot last day events kasla ka ba shispa khat khandai ke elen wai kong ki dukan bam jungi ke de bandon hak nongba lemda kumta kinong tre dukan bam jungi kinomla man pen i she ki wei ye rukom kumno ban im ba khoj ba khia kata kamot bangi de bandan ki chaka khayi hak bangin yo kalat ban yalap ka gospel haginong ba ki restaurant ki ba crunch pang ka khoj ka khia ki ba thush pang ukris ba le singla ma wat ka ying man ne ka bandan hak ki jaka ba don ki babun ki briu
kum kan nong ba namar hakini ki nong ba ki don ki briu ki ba du jingkerman ki ba smosi ki ba kerni ha jing di drugs ki kam ki ba sniu ki ba pai ki long ying long sam ki ba long marway kini ki briu la da kim yo i ya ka ying mani ha ka ba ki la ban wat yo blay bakin syam ke jing pentengan mano ban yarap yaki la da barok kin pet che ki jaka ba kendong nang ta ka ong ru kinang don ki bri ki bampat mi na kinong ba bat kum ta nap ta kini ki long ying nam ta ki khun ki no kin long ying ki school balang day ban seng ha kinong ba kata ka de jing khot na lor kini ki jing batha ni don ski we pat bangin le ha ki jaka kendong bat kata kalong bangin te ye ki school ki hospital ki office ki jangi khampaji na kinong ba ngan puli biang na kini kakot last day events kasla ka ba shispa bat kasla ka ba shispa arpau thung ki briu ki badan ka jingmut ka ba shai bat basian bakin day ban penbena ye jing thmu joki henre bakin wat ye ka jaka shak nong kandong hoi henre ki basuk ban let shiki nong ba ka ba biang ban bu ik school ai ji kai ye ki nong tre bat la ru ban seng ki jaka sumar ki ba pang ba shitam ki bom biang ki bompat tip ya ka jing shisha wat ya ki jaka ki bapaji na ki noba ya ka bala ru bantai ya ki jing tei badan kam lada ka long ka ba ka jing ais ngo ba na ki briu ne ka ba shu thiet ha ga dor ka ba bit hre wat tei ki jing tei jo phi ha ki nongba ba kin win te hangning yo i bangin kam bantai ki hospital ki jaka sumar namar kal air ka long ka ba khoi han nong kondong na te ki school ru ki school boarding ba ki mi ki pa ki laban pha na ki nongba ban let shi ki school namar khampaji na ki babun ki jing pers ko ha jo ka nongba nang ta ong bon sin bon wat utrai lopen I hanga bangi de ban trai nagam ta ki nongba na ki jaka trai kam jungi ki ba khampaji na ki sor hakine ki nongba ngi de ban donru ki ying ban long jing seng kumangala kedo mene ngi trai ngi laban ong lese ka jaka trai kam jungi kadon hanong kedong henringi pha ki briu ban le ban shekripat ha ki jaka sor ka jingkli ka wan lanu bangi de ban mi nasor bat le ya kade ban sa le ne ban im ka jing im no kondong le ne ka country living pi ka don ka jing apher ka jing mi no na ka jakasor ban sa chanong kondong bat ka jing phet yap nasor ban le sa she ki krem mat shri khlaw ha ka gospel Matthews kalong ka ba arpsau ka khat ka ba khasan ka crunch phang ka jing phet yap ha ba crunch phang ka jing panjat ya ka Jerusalem house nam life away u Jesus Christ u la ong ye ki kantin ha ka khat ka ba arpau ba ka jing phat yap kan jia bat tu duai ba kan mlong mentlang lemni hagas ngi sabaton hagar khat ka ba khat san khat khnai kong namar kata anda pinyo I ya kata ka jing ijli ka ban pendu ka ba ong shipang jongka da Daniel nong thulpa ba ka da yeng ha ka jaka ba khut jar bo pli und snap anda kumta kita ki ba hajudia to ai ki nya phet yap no shikilum jar ba halor ying wat ai un hiar ban shim ai na ga ying ju jar ba ka lengkha wat ai un wan kladin ban shim yi ki jaikub jo ti hang ni jisu la batha ba ki dei ban phet kalong ka jing phet yap na nong ba Jerusalem bakin lek shaki jakalum shakri khlaw shwa ba ka jing penjot kan jia ka nong ba Jerusalem bat ka ei kata kadak ka ba ki briu ki joblei ki don kam ban ithu la ne ban pet ngor khnang ba kata ka jing penjot kan wan lap iki kendit Karkum ka Bible ni Syam bagade ka jing care sadong jo kisipai Roman ya ka Jerusalem. Karkum ka Gospel Lucas kulong ka arfoi ka khot ka arfo hadu arfo arkong henry haba pinyo I ka Jerusalem bala ke tawer ya ka de kipat ya pom. Anda kum tati pentip bagata ka jing pendu kalajan. Anda kum ta kita ki bahaju dia to kin ya pet yap. Kade ka jing pet yap. No shekilum bar kita ki bahapring jongka tu kin kan ria no bar kita ki bahaki ribri tu kin omlet besut hapo jongka na bakini kin ong sngi ka jing penstom hok ya ka ban pendep ya ki eke baro ya ki balat ho ko ki parlo ha ka jing thul pa ju Jesus Christ sebang ka jing wai no ka perthai bar ka jing wan arsin la pendat ya ka ni ka wei ka jing thul pa sebang ka jing penjot no ya ka Jerusalem ka bajia house nam nyopo HK kum ka dur parsi ya ka ai ka ban sajia hakisngi shwa ka jing wan ka jong Jesus Christ ya ka ni ka perthai kum balaya thul pa la penjot ya ka Jerusalem house nam nyopo HK bat u Adam kelak u ong baum dan u Kristan u weiru u blabut ya ka jing thul pa u basha penjot Karbayi gitu ki bam shim labut ya kadak. U Josephus u historian u ong baki jiu ki bam shim la ko ya kada jingi thulupa. Kila sya penyap shi point shi million
Bat nanta 10 million ke bela syak ring rau. Bat kani kalong ka wei na ke jing penjat besyir khai haka history jong ki jiu. Ka jing kali kalong hatu ki don ne em kalat. Kini ki million bakin pet na kadaga nong ba. Bakin pet yap. Ka jubab kalong hooi. Namar ba ublay ula debia thu lupa bakin don kita ki sipai roman ki ban kier saudong haus nam henriu ki sipai roman ki lawan ban kier ya kan nong ba Jerusalem but Eusebius ula bu jikan mau baki Kristan ki la phet kat ba kita ki jiu pat ki la ya shongsa hanong ba Jerusalem parlo be ej man ba ublay khat yo lot ban mi na Sodom hakajinsia amdon porshu yo lot karai ban penjot kalajia ngalap ong kalat juga jing isnai ya ka Sodom kalakut men bau bleu khat yu ban mi no na Sodom ka jingkli yang ngap ja phi ha ka por kalong lanu baki briu jong blai kin phet yap na ka kot last day events ka sla ka bashispa atway ka ong kum ni ka por kam chingai shu kum kisunran ha ka bayangi lapen bor ban wat jakari syaki jaka kenja kumba kapor bala kerkut ya ke Jerusalem de kisipai Rom kabolong kadak ya ke Kristen ha Judea te kumta haba ya ke bosen syar ha ka ri jongi lapan bor ban rakhe ngan paraphrase ka jing tho jogani ka brio ya kadak umra klau anda lapan trekam ya kadak umra klau kan long kadak ya ngi ken ban mi na ki nong ba ka jing ban kre ban shong ha ki jaka kenja ha ki ying ki berit ka dawa yangi lada ngin hap ban sa wat hapdeng kilum kata kerja por bangin pet yap na kinong ba haka gitab jing perpau khatlai shen an sepentrekam ya kadak jong ubra klau haka bangin namla ban thiet ngin namla ban dishu bar kitu kibam ben dem yade haka bor jong ubra klau an penjat iki an penyap iki kata kerja por yangi ba ngin pet yap no hagri ka kot last day event kasla ka bashis pa arpui kong nang don katu kani ki ba hok hakinong ba hadin balami ka hukum ban penyap hakapo juga jinjan jarba ngi barok ngin pet yap na kinong ba ba kinong ridru bat yangi an sabut din de ki boman ki barung shi ki ying cho ki rukhut da ka wat lam ha ba ki rukhut ki mi na kinong ba kinong rid yaki an sabe thong de ki boman ki bawat ban penyap yaki hande ka wat lam malara ban penyap yaki brio jo blai ke salong kumulang yop ba kinom don bor ka wasngat na kalong bagi angel oblay kin yada ya ki rukhut ho walada kin don ki brio ki ban pet no Anala pentrekam ya kadak jomra klau ki don ki briu ki jom blai ki ban yai sa ha ka nong ba ki ban syak pen shi tom beng ki ban syak pen yap hande ha ga ju ka por kini ki briu kin mat ru i ki kamba ki jom blai kumba Daniel ulamat ha ki krem kising kumba Shadrach Meshach ulamat kilamat ha ka lawarding kat ba ki wepat kila syak pen yap kumba syak pen yap yu Paul bat yu Jesus Christ ki briu jo blai long ba kin pet yap na kinong ba bat bun ru ki ban sa sha set bendi kat ba ki don haki ni ki snong ki barit ya kani la kren ba andala pentrekam ya kata kadak jomra klau ya ka borsen syar ka ba bat de ki an ki ba ya da yingi ban chekri lalu ju blai ha kata ka por kata ka an ka ba ai ka jinga da yingi kamla shu ban ya da yingi namar ba ki borsen syar kin ya tre rengkat bat ka bor jomra klau ya ka ban pentrekam ya ka ba penbor ke briu ban mane ya kadur ke jong bat ban pediang ya kadak ke jong hakum kata kapor ki briu ke jong blai kin syak set bendi dan peleng jong ki wat ke bar rispa long bakin syak ni no ya ke jing don jing em ki jong ki hande habanga puli ya kani kapan kan mau ya nga ya ka ka Bible kala dap itu dopa Hebrew kanong ka bakat way ka khot ka balai pulai do lai pupra ka ong banam tau Chris kiran kitu ki briu ki ban syak pensitam ben ki ban mat ya ke jing ki ban syak ki ban ya kendu ya kita ki jing pensitam ben henry ublay un ya da ya ki ublay un pen em ya ki henry ha ka way pat kaliang ki dan ki ken hun ki ban syak pensitam ki ban syak krai kri ki ban syak sanapna ki ban syak bread ha ka ding kani ladap kren do Paul ha ka shithi shi Hebrew kanong ka bakat way Hagni ka kon last day event kasla ka bars pa andru way ka ong ya ki ying kesem bari ki jaka puta hakata ka por kim don jing mentoy ruem namar balai namar baro ka bangi don an kni no yangi da ka bor ti balai pat ku ki parlot bangi benut bangin penlut nam ta ka kam ka jong plai ya ka pisa ka bangi don ha ka bang jongi ya ka pisa bangi don ha ki ying kesem ka jongi paling ki benut ban rap i ka beduk kani ka por bangin ai ka jing shekri nam ta ka kam ka jong plai
Nyo isisya kijing sneo hagi jakasor ke jongi. Bahaga bangin ya Kristen bat ka balang haga ban penpriang ya ka gospel. Kitu ki breu ki benut ban penan kam ya ka spa kum balong ulot kin sababi anda habaki yo I ya ka jing penjot anda habaki yo I ya ka jing syakni no ya ka jing don GM joki wat kitu ki basa hanong kendong ki ba sedang ban pet na ki jakasor ki nok shun kin let wat hasajak kanong kendong ban kni no ya ka ai ka badai jong ki breu ki jong blai Henrico ki parlo kane kane shibenta bangin yo ka jing hikai na ka tien ki jong blai anda haba kan jia kata ka jing petwir Kai ka bangi dan kam smooth ho kalong bangim don kam ya ka security jongi. Kai ka bangi dan kam ka di ka security jong blai. Ka jing don ka jong blai. Gideon kam ban shania how blai. Ha ka jing shisha ha ka ni ko last day event ka sla ka ba arspa ru saw kong u blai u try u pen I hanga. Man ka por bagalong ka ba ya persya ya ka Bible bangin pen biang lupa nam ta ka jing kwa ki ba shipor jongi ha ka por jong ka jing janjar. Amen. Ngim don kam Ya kaban pen krek lupa nam ta kapor joga jing janjar. Kaong kapor kala day yang bangin sania teli ha oblay bon sumar yangi ngaloy I bakabam barka kadon nakam ta jongki banginam kedu lani yapthan namaru blay upriang ya kami jing bam nakam ta jongi hakiri klau ru. Haki sam lai pusau kal khat ka bashipho ki sing samla ki kedu ki shatkan henrei ki bawat yutrai kinam kedu ya ka ka babha Ublay ulale ya kini ngisyan ka kata ka Bible. Yo Elijah ulapsa da kating up men ba udon hari klau men ba kadem snew ka jia. Ulapsa ya kata ka riukan thai ha ka snong seraphat lembru khun jungka ko umpnyang bu puro jungka kamju terkhong lani kamjur ngat ublay upendap ya ki janan kamju ka haba ki khun Israel ki ya lembak ri klau upsa ya ki da kambana haba ki sliang u ai na ki mausiang ha ka jaka rishia ko ki parlok ngatip chapang ka pathfinder club ngatip chapang ka master guide ngatip chapang ki scout and guide kiba ai ye ki jingkai lani ki wilderness survival skills baki ong ba ngidon kam bandon ye ki skill khnang ba lani haban pet chaklau lani haban sa marwe khlau ngila ban im wala dang ngidon khlau ngakwa ban ye thu ye pi hoi ki survival skills kilong ki badon kam Henry hakata kapor kam de ka skills jongi kaman penem yangi Henry ka day ka jing sumar ka joblay ka de ka jing pen biang ka joblay u blacken un yarap ya ki briu ki jong u hak de kapor jo ka jing tanjar pikir mau ka e ka blajia hak ka kitab jing pen pau khat an riu long ba kata ka briu ka balang u blay u sumar ya ka hari khalau Syajar arspa andri pos ngilan syajar arspa andri pos nam ublay besar upendap ya kejanan kam juga riklau hang ne kalak ban mudru ya kapor juga jisitom kapor juga jijenjar ublay un pendap lada pidon hanong ba lani lada pidon hakijaka kendong hatungin shifting hatungin khuslai anda habangi haban pet ko ki palok ngimdan kam ban khuslai karbang ya lemba ke jisitom juga riklau ngidon kam ban pet chalendet juga jing e jungi pet Syaka jingpen ka jang Jesus Christ ka bala hajan. Haka kitab Daniel khalar iwe kong te haka taka por un yeng Michael. Utaw ba crowd ba yeng nakam taki kun benriu. Bat kan long ka por ka ba janjar. Kat kata om syam ladon nadu bala long ka jet benriu. Hadu kata ka por. Bat haka taka por an pen im yaki briu jeng me. Ya kat uban syam bala tho haka kitab. Ublay udon ki briu ke u ublay ula bu jikan mau haka kitab ke u ka ba un sayeng haka taka sngi jo ka jing janjar. Michael Jesus Christ un yeng un pen im yaki briu ke u. Ka jing septing jo ki briu ke ublay haka taka por kam day baki haban pet nakin nong ba. Hoi kata kalau syibenta ka jing khot jong blay bakin pet kadai ka jing pelaj ka jong blay ki briu jong uru na ki jing tanja Henry ngidan kam sngot khu ba ka jing septing jongi kam day yakin nong shun ki jongi kam day bangim yo bam yo di bangim la ban thet bandi ka jing septing jong ki briu jong blay ka por ko hatui ka ya ka kerteng jo ki la thon em ha ka kitab jo ka jing em ha ka ba u Michael ula ban yeng ban pen em ya phi bat yanga ka Bible ka khot yangi bangin pet segene ka jesem ka badon jingkermen ha ka kitab Isaya kalong ka balai pusan ka khat basaw ben riu ko ong to ong ha kita kiba ka donut ka shifting to long hem what shifting hakmi ublay jo phi un long lem ban pen her khput lembar ka jingle ka liang ublay un wan ban pen em ya phi ando kumta yake khmat ubamala an pen pet yake score ubakulut anpli ando kumta briu brko un rensit kumuskai bolu thlit ubam nang kren un ruai ublay
ula ban ai ka jing job bar ka jing pen em ya phi bat yanga la ngi nang man shania ban nget hau ar hajar snem man shwa u jisu ya ula tenju hari klau ya u Jesus Christ la sha pen shidam la sha pen shoy henre u yang scam haba ki kun Israel south nem ki la klon hari klau namar ka jing bom shania jo ki hau blai u Jesus Christ ulano u Israel u baar u balayat Leng bakari klau jo ka jing penchitom ben bat hang tau Jesus Christ ula job bat ka jing job ka jong Jesus Christ kalong ka jing job jonga bat jong phi ko ki parlok ngiron kam balong ki baslur ngiron kam bandon ya kata ka jinget ka bas kam ba uta ubalayat haswa jongi u Jesus Christ leng bakati ka jing ba ka jing jar ula job bat uniu Jesus Christ ula ban ai happy bat hanga ya ka jing job nomor ka jing job ke jong Jesus Christ kalau ka jing job jonga bar ka jing job ke jong phi ngim dei bandu jing kerben nomor ka ka bola le kalau long lupa ka jing pentikna ba yang ni an sapen im hagi por jong ka jing tenjar tutip bawa ada ki brio jong blai kindan ha hanong ba ki ba an sha khai kli ka ban sha set bedi nam ta ka kerteng ke jong Chris tutip bo blai jongi un sawan kata ka jing kermen ka jongi ha kata ka por jong ka jing penchitom ben hak ta por ba ka umrat klau un trebor ba persyai ke bre ke joblai ka jingkermen ka jangi kalong bo Jesus Christ ula janwan ka jingkermen ka jangi bo unwan man pem kat kum ka khat ha ka kitab Isaiah la pesan ka khat basau un riu ka unwan lem ber ka jing pen her kebut lem ber ka jing le mar kliang ya kita ke notion ke joblai bat un pem ya ke bre ke jong amen kata ken ka jingkermen ke jongi ko ki parlok Hashwa bangin khuslai bangin pet na kinong pa sa nong kondong lani sa riklau si kikrem kajing khot junga hagani ka por klong pet na kinong pa sa Jesus Christ namar Jesus Christ ulong ka kut ka bas kam ma uken ulong ka jingada ya phi badinga how Jesus Christ ngila ban yo ya ka jing penem how Jesus Christ ngin yo ya ka jingada Lala, pidon bau Jesus Christ compare la pihak ban yat nama kini kijing compare la pihak ban ya kendu compare la pihak ban yang marway nama Jesus Christ udan bat pi la mon ula ban pen im ya pi ko pen im yo Daniel hakikram kising bat ki usharak meshak abediko hakalawarding bala mon ya pi ban shashitom bat ban yap kum bayap upol berkisenran le ya kata da ka mon ngubha nabar ka long mon ka joblai hendai ka jingkermen ka jingi kalong bo Jesus Christ on sawan but un pen em yangi but un pen jot ya ki nong shun ki joblai kata ka jingkermen ka jongi la da kalong ka jing anglo cho phiko ki parlo ba kin pet show Jesus Christ na ki nong ba na ki jing pen shoy jo ka perthai le ya ka menta ka jing khot ba ngatruwa shapi ka bo Jesus Christ open kandu ling ba um sema khoi la da ka jing anglo cho phi toi dwai lang bat nga Kublai shibon tribe me khot yangi om tang ban pet na nong ba ban le shiki jaka kendong la ni shiri klau hani me khot yangi bangin pet shame bangin ri shame namar kita ke ba pet shame menta haba kalat juga jing snake kanang pli kinom pet anda min one hakilo juga beneng namar ka bible ko ong ba kita ke bom sham la don you Jesus Christ kita ke bom sham la IT ra ka joka jing em kin khot yaki lomba yaki lomret ban tap yaki na ba kimla ban khmi you Jesus Christ hakilo juga beneng hani ya kita ke bodon ka jingkermen Kajingwan ucisu kalau ke kubor ke babha kalau ke jingkermen ke basuk bagi bridge blai kila aplaslam bakin yo ya kajing pelai pediang gengi ku mangilong try na mangi kwa ban ri bat mi barabor bat syabakut kajing em kajongi naduk mentah sedikit bom jikut ru amen ni kwa banaigo yikto kubor ke bangila yosnyo long bangini ong amen nam tato khubor la pita na gieng di sem jong piro amen ni kwa ban ai ngo yu blay nga barosh kata hoy ngala ju pule ye ka god last days even but kiwe ki ngala snapru ki sermon na kiwe ki nongkren henry hakan ne kamit lengba ka ni khubor ngala yo shibon ki jingi kai ka batmai ye nga ko mushakri jong play ban ngam artaten ka jo hero kalong ya pir ki basngam hala ki jong ki yeng ki sem ki jong pi tongin duai kham tam ngi badan hanong po bad ye pi ki badan haginong ba la banong bakna on la be ka ta kapor bangin om bad ngim syo shlong try kham tam ha ki snong ki balong kham sor na mar ngi tip ki jing sneur ki bon henry la bangin ne hang taru hajaka bangin ya long lang bad ka perthei henry kumong upol ngin pin keladur ya ka perthei kublai shibuna pastor ye khubor bali phila isam hakani ke janmit na ke liang ka balang
ngimla ban seu kiliang ye ke ka ba phila le Henry ko wei ka bangi kular na kiliang ka balang long ba ye ilok jong pi ye ki khon ti jong pi but ye ka family but ye ka ministry jong pi ngin kan mau ye pi ha ka jing duai ka jong ni te ban penuai no gani ka jing slok jong ni ha ka ne ka jan mi to ngin le shop blay berni krepat bor u ba um pa yu sem ko jong ba ka ne ka jing seng ya lap kam de ka ba long le no e Henry ka de ka jing seng ya lap ka ba pinia jan ye pi ba nga kham jan shop blay to ngin ye duai ablay ko pa jong yu ba beneng nong kong shap ni kwa balai ngo ya meu blay kubor ka bangilo sniu ha ka ne kamit ka kubor jong jing ka men ka kubor jong ka jing maham ka kubor ka ba la ban wan kham jan bat meu blay bara trying ai ngo ini kubor ka bangilo sniu ba mel pendon kam barba yo shakri jong mi pastor evangelist s chang pliang bara try ha ka ne kamit shua bagin put e ka ne ka jing seng ya lap jong ni ngi duai meu blay men ker khui ngi wei poi ki ba yo snyo ki ba pet ki phone ki jongi hala ki jongi ngi sem ki jongi atrai la ki don ha ki jing thia ki jongi la ki don ha jaka kamra shong kai jongi la ki snap lang bar ki long yi long sem jongi atrai ngam de i tho e ki ngam tip e ki don kum no ki long ke e ki jing e ki jongi Henry ko wei ka pangala tikena kalong meu blay mi i man po wei breu bas ngap ye gene kubor hakane ke janmit kerkhui ki atrai der gano jing e kabalate la khomi ki hakane ke sngi ki por bala de bakimla banwan khamjan chme blay hakar teng jomi Jesus Christ na duai ba memen ai bor ki khna bakila ban good no yau kunjri badan bate ke jing im jong ki banwan khamjan bat me blay da trai ba punwai no ikane ke jing slok jongi hakane ke janmit kamit ka baar jong ni jing seng yelap ke jong tu ai ba ke jing ek ba jong meu blade pa na bam jukut chabam jukun ke jing ai e khun ba maroi jong me Jesus Christ bala sha yap nan ta jong ni wei wei lem ba ke jing slok jong min sem ba koi tu ai ba ke ne ki lai hoi jing long blai ke ni ai teng bandar kale ban ni wei ke badan hala ke jong yeng ki sem ke jong ni na dom ta do ta ke sni jiwan arsen ke jong me amen ngakwa ban khot biang mat phi ba phin siu bha bani snap biang khu bor kamit kabalai jong gane jing seng yelap jongi la shai kasngi siu bha bani tho lang shiki wei ru de ki parlok ki marjan marpa ki bahayeng hasam jong pi share gane kaling knang ba ko mga omenin share link save a life for eternity tenga kwa ba phin le ya kata knang ba kalong jing kar khuru yaki wei te inong kren jongi la shai kasngi de pastor JB Soklen bat ka mat ka bi ni kren la shai de kapor ka jinjar yaki breu jongno jong ublay yaki breu jong blay de kupor ka pasyo tanan kapor jong jinjar yaki breu ki jong ublay tongine kendo la shai kasngi ha ga jog kapor ha ga jog channel jong kabalang jongi SDA Church nongpo to ai bu blay ka jingsuk kurkhu ye phi bar lang phya sok bar ngis kendopan la shai ka janmen kublai sibon